Ban kan mau buram ya kaling khoyap ka bashi spa nyopun riusnem jong Reverend Thomas Jones bam ko Eduardo Blay. Ukpa jong ka thok da khasi para ka joga por ban kan mau ka lintiya ka bashi spa prapu south nem jong ka lower primary school hakasi Bajant Hills. Nagalyang ka all primary school teachers association ka pade ka kinhun jong kinoy kai school primary jong ka jala me khlaya. Kala IT ka yeng thamai shakaway ka long yeng ka badung. Katay ka long yeng ka blayo padyang ya ka yeng ka thamai kaday ka long yeng jong ikong Elbina Marbanyang iba siyang masa hakashnong side sning Ribhoy district. Hakabaw ba FC Shulai Sketri ka All Primary School Teachers Association APSTA. Blayo ban kap yu ribbon hakajia donlang uba Tony Ford war ubade president ka kinhun lembat kiwe de kidkhot jong ka APSTA. Ya katika yeng latay hakajingnut ka ba riulak duna bandalor ka yeng kablashna itanat bha katika kenhon ki nongikai kilapen biangro ye kitiar yeng na do gijing thia ki sofa ki marbam bat kilapen snaru ye kasem ris nyang haringkan art likis nyang khon habakren na kalyang uba FC Shulai Sketri jong ka APSTA ulai thu ba ka APSTA kala IT haka umsneng unit banjiet ya pratli ki long yeng ki badok ki baha po ki area umsneng mana pedeng ki te ki pratli la jet pat ya katika long yeng hadien balada ban bishar sani bha ya katika long yeng ka don kam shisha ya ka yeng ka bathammai kakong Elbina Marbanyang kalapan pa ka jingkaman ben sim bakalayo ban pedyang sobha ya kanika yeng thamai kablashna da ka kinhon ki nonghikai bar kalapan pa bahaki por ban menshwa ki haban sa ka yeng ka balajot batang shuhab uslab lahab ban pedyang da ka dabor na marbala pailot ki tnomi Pasngi rakhi Thomas Jones. Loy ban pendep kumolong bene kasilak san pojar ke beduna kamdani tang hapo sibit haga flat donation kalami hi Shua bangan kap yang ni ribbon haga kerteng ke jong blei pau blei kun bat u blei mensin bakut u blei u bangi i u blei bangi shania bat u blei batip bat basya skor ya kai ke bamangi ki bangit ni pan haga kerteng ke jong u barabangan kap yang ni ribbon ban IT sya ikong bat ya ki badan baro ki badan haga ni bapor ki umat sunga ki jauh kidai ki umat yang ke jingkemen bangayo ban kap yang ribbon na ka benta ka yin ka jongpi bo blame ker khu kerda bo blame dan rekat bat phi kham tam bat ki arngut ki khon samla ki jongpi ki banang dan deng ki jing puli un down ke kan mau ban puli ka tin ka jong play bat ban duai miet bat step bat phai ki khmat su ta kanu no ka por ka ba phi dan kam ya ka jing ya rap yu Haka jing de bat ka ni ka jing te ge jongi ya ka ni ga yeng ka bangi ong ka charity home ka jing sedang ka long ba hadin bangi ladep ban rakhi ya ka Thomas Jun ka khandri trik jong September arhajar ar pusau hapo sora te ngila no ya ka contribution ka ba bun ba hang tu te ka sulong no ba hadin bangi ladep no itu kisnyang ke jongi kasukut no tangkum ta te ka CEC ka balong ha u Disember arjar arsau i presiden jongi balong iba Tony ilawan ra ya kani ka isu ka bangin de perkhat sani bha ya kani ka kam no senyang ka jongi bat hakta ka por i ong ba ngin pendu no ya kani ka jing no pisah ka jongi ka ba sulong len bateng teng daladep ai kamdan kata
ka city ban pen pau tang ka jing sngongu ya ka session ka jongi ka sukut tang tu ka sngi ka ba ai te lawan ra pat da ka wei ka jing ai jing mut ba ha ka jaka jong ka ni yin chna no da ka yeng ka baduk bat ha bangi syong perkhat ka CEC ka bakum kata ka por ka pasat igi jing mut jing perkhat ki jongi ka long ka ba aduk kata kumnu ka ngin la ban chna ya ka ni ka yeng ka baduk ndrei ka team executive jongi kadai ka team ka ba ya ai jing mut ka ba ya selok bat ka ba ya te bat da ka wei ka jing mut ru ngi le ya poi ba tong in ya manjur ya kata ka jing ai jing mut jong i president jongi ban te no da ka yeng ka baduk bat hadin nang tun ngi le syong ka committee ngi la constitute ya ka Thomas John Memorial Celebration Committee ka ba man usnem ngi penkala ya ka bat da ka por nomor ba ngila dep rai min shwa ka executive ba next kan wan sha ka sning tika rai ka jongi ru kalong bangin wat bangin pelong ya ka Thomas John ngin snaru ka yeng ka baduk haka jaka haka ba ka ni ka Thomas John kan lek bat kata mentau snem kawan shani chapo ka sning tika ka Thomas John ban lengkot ka kam tengi IT baik da ka executive committee ka jongi ngi ai bor baik ya ka Thomas Celebration Committee haka ba i president jong kani ka Thomas John ilong i president jong ka district ka jongi Upstar nang tai secretary pat iwan barobor i de balong i secretary jong ka unit ha ka balong secretary jong ka Thomas John but i treasurer pat ilong ikong bikonya tigiadan kit khat to bat ha kata ka rai ka long ba ngimdei ban su ai matla ya kata ka jingyarap ka jongi ngila direct bat ngila ai ru ya secretary president bat ya kisangut kit khat ba kin lek ban survey bat hadien ba kila survey hadu prateli ki yeng hoi na pdeng jong ta ka yeng ka ba ngi syam ka dan ka wei ka yeng ka ba idan kam ba ngin ai jing yarap ken tin rei ka ta ka yeng pat kalong ba ki khun ki ti ha ka jing perkhat kam ma yeng jong i ba William ngile perkhat sani ba ki khun ki ti ki lai lik bala kamut kam dan jing su ta ka yeng ba kan yeng nrei ka poi no ga ni ka yeng jong ikong bat habangi wat bat ngiti ngi syam ba ki khun jong i baro kha i pen song school ha ka jing long reu kan thei ka jong i bat de halo jong ka ni ka nong rim ka bangi ngi syam ba da ka bangi ai bat kersyan ni ka ni ka yeng ta ka mot ba kin la ban kiu ki te ki khun ha ki jing pule ki jong ki tede kata bat hadin tu kami sekawai ka jing pat kalong bala penmang mante yang ni ka yeng hadu ndreu lak te ka ka ba ni penmi bek ka de naka assessment jong ka Thomas John kembang laong ipi menem naka jing ai ngobha jong kinong ikai simet ya ka ba ka komiti ka baningkong bala sedang kalong presiden jong i la san hajar mangasan hajar bat ki dekat baro khat ki ba pi to ke report mangi ai ki le no senyang mat kalami ke pisa hadu silak tam tang na kata ke jingno senyang ke basimet te ho ai ni la puli to ke report da i treasurer jong ka Thomas John kadan jingluna sa silak ndrei kani ke pisa ke baduna ke central executive jong i kan sesyong perkhat bat kan sepenmi ba nginum dei ban long ki ba syakram bat ngila bantam penban gini tingi ngai scam ba ha ka wei ka Thomas John ka ban rakhi ha wei snem ka manglaong menne ngila ban sna sa kumba ar la ni likely ki yeng ki baduk haman la ka ni ka Thomas John ka bangi rakhi te ka buram ka jing no bangi poi ha ni ka yeng ka manglaong ma phi ngile trace tam bat pilai i ya ka jing scam jong ka ni ka yeng bat ya kijigdan kambaro ko bangala kren mene nadu ki perda nadu ki cingtia nadu bet kobar nadu ki kiu ki pliang bat ka bakham so tenat kalong ba i presiden yong bakin gini ki yeng yen thiet da ki snyang bat lai i ka sem snyang bat ki snyang ki badan hangte bakan long ka jingmi yaki tengi la penbiang bat ngila provide ru ya ka jingbam snyang ka ba ki la banum kta yaki tenga ong sa sisen ai kublai presiden yongi bai ka mensin ka chong pi ka ba pino ma ba phila ai kito ki jing ai na du khau sini dai bar ka lalong le si ka jing kersyan na ka banta ar banai ka jing bam ka chong ki kum ka yeng ba ka num dan ka jing lut tingi ngai scam lu ma
Bikonya belong Assistant General Secretary but Treasurer but idari bahari belong rekat but ngiawan de tim man kapor ban wan pek bagani ke jaka kan long kumni kum bakalong abangi I kini kemadan abangi itu brokai ni pha bat ni pelut ya ka pisa brokai bakan long ka ba internet te kini gide kijing ai kiba ya ka ba pipi kwa te ka full detail bay day mat ka session kum bakalong kadon kapor sibet ya ka bangan sa ai jingkren tengah ai kublai fi on behalf jong ka abstahi barok kawe ka bakan thup na do kinong kitkam ha do kit khat jong ka executive ha do kit khat ki ba wan na ki unit ki ba pher barok khat ban wan ban pendan buram ya kani ka sngi bat dengap ni sisya ya kata ka jing it ke jong kinong hikai baki pelaj ya ka por ke jong ki bandan ha kani ka por ka ba ngi ngila ban ple ya kani ka yeng dengan kublai ru ya pi bat igiwe pat para media banginget baka khubor ka ba pipin penmi lani ka ban penmi kan long ka jing ai men sim ya kiwe bakini I kani kanuksa ka ba mangingi le fidei kita ki ban lambat ki ban ple bat banang pengkio ya gari bat ka jaj men riu ka jongi lengba jong pi ki media ban nga syukur pan bat apil ru ki media bat teng teng kan ya be kat kum ke badai om dei ban penhiar lani om dei ban pengkio rekan ya bakan long ka jingker khu yang hi teng ai khu blei phi bo blei ru undan rekat ba phi khu blei sibot ni kong ngaso ban ai ngu play dei ngas ba ngas ngo da kecing ngapan pau da kecing sengu ya keseng abstaru nomor badai keseng abstar ka bala ban ai kat kane ka yeng nga ka bru kon thei ka beduk ka besu badai ka ji tres ton jong ka unit umsning ka balawan wat cha lala kishnong itu dei ka lalit bun jakan dei kim shem layo ka bakut ngayo mga rekade kacing ha kajong boleh kan ba long bau isin yang nama ka baduk besuk ba masayo mga mana Kristen itu pun kamu pikir na Kristen undon nong Kristen mga hinga tres tom il jong kikon ban basa ban pha school te kikon ngadon saungut kikon kan thai armut shenrang armut